Wan. Oh, di sini. So. Tinginnya sedang nak mo, tinginnya dua. Atrai boleh buat apa jengi habneng. Ngangu ia atrai ba. Nila yo pat sesin kini kalat bangin ya penlong kini Bible study jong ke balang. Try kini ke janmit ban ya beteng ban puli ya kini ke gospel Yohanes hakal nong ke ban riu. Try sini ban kerku yangi habang ya perkhat nya pusan ni ke ketin ke jome bangin yo try ki jingmut ki ba jiliu jongka bakan long ke jing tei ya ke mensim jongi ya ke donut jongi ya ke jingim jongi hi na dong sidong try kum ki khun ki jome hoit kan long ru ke jing pensyai sisu ya ki para mensim ki bompat smutu ya ke jing ia ke memela ai ha ki brio baro lingbau Jesus Christ ukhun jome tukar khun rat yangi wepi we magani ka por hi na bangapa ni kini baro haka kerteng Jesus Christ. Amen. Tengi pediang subhai fi baro ki ba wan sekani ke Bible study haka ni ke janmit bat kumju ru ya fi baro ki ba sngap ya kani ke Bible study lingba jong ke YouTube channel jong ke balang. Tengi la puli ka lenong ke ba riu ke gospel Yohanes ngila pui haduk ke dekat ke basan puai te Ndrei kani kedekot basan puai kedon kam hi banginya perkhat biang inya puli biang ya ki jingmut ki badan haka namar ka kham kalong ru ke bau trai su ai biang kum ke jing kelum lang ni ki ek bau long hakite ki dekot ki bahsua te ngan su puli biang na do ke dekot ke basau puai ngan puli hado san puai nang tu ngin se kham pulut por ya ke dekot basan puai. Anda kumta kita ki jiu kila ya kran khnyum sepang jong u na ba uloong ngalong utau kupu ubalawan hier na beneng to ngan suong biang kani kedai ke gospel Yohanes kalenong ke ban riu ke dekhot ke basau huai terter hadu san huai ke dekhot basau huar kila ya ong te omlong uniu Christ omlong uniu Jisu ukhun u Joseph yok pa bat ka kmi jung u ngi itu hatukum no te bo ong uni ngalawan hier na beneng namar kata u Jisu le tho badul ong haki wat ye kren khnyum paralok hi omdan u bala ban wan hanga lemdau kpa u bapha yanga ngan ong biang omdan u bala ban wan hanga lemdau kpa u bala pha yanga unda pen wan ye u bat ngangan penmi pat ye u hagas ngi ke bakhadu la tho akinong itu lupa baro ru kinyelong ya ki bala yo hikai no ble ubrio baro ubala yo sngo no kpa bat ubala yo nang wan hanga namar unu bono no ru ula yo iyo kpa rei tang uta ubalong no ble utaken ula yo iyo kpa sisa ngong api jar ubangit hanga udan kajing im bom jukun ngangalong ukpu jong kajing im kikpa jong pi kile bam ya kata mana hakari khlau bat kila yap no uni ulong tau kupu bawan hian na beneng bau nu unuru uni bam na u bat yap no ken ngangalong tau kupu bapen im ubalawan hian na beneng ladau nuru unyo bam na uniu kupu unyo im bom jukun bat tau kupu de yo bangangan ai ulong kedo jonga ya kebangala ya keba ngangan ai na kebenta kajing im jong kepertai to te hoi ngam simpuli lut kita khot bahsuan rei kini ki kentin ki ba haga dekhot ke basan puai ngi i ba traji su jing xiao la sedang ban ong na do ketu dekhot ke ba life sun la fi pen haga tu dekhot ke life sun wong
ngalong utau kepu jong ka jingim jar bawan hanga unyo hei unom tangan bajar ubanget hanga unom sliang lanu ru tebat usaong sifang kajinget ru hakini susu kajinget lani kajingwan su haki wepat gidkhon tapi pet kabalai pun nyu wong baro bau tau kepa uai hanga kinwan hanga uta te ubawan hanga dalilai ngan kentat no sebar nang ta kaba laifu khandai bat saupo kani te kalong kata kamon kepa ubala pha yenga babaro ya kabula ai hanga ngan du no ngan ai bandu no ru naka ndrei banganyo penmi pat ya ka hakasngi ka bakhadu namar kani kalong kamon ukpa jonga bo briu baro bayo iyo khun bat banget hu unyo kajing imbam jukun bat bangan penmi pat yu hakasngi ka bakhadu te de pit ban hakani gedkhot ke basan puai ngan puli biang hang tu ong ngalong utau kepu bapen im ubala wan hier na bening lada unu nuru unyo bam nauni kepu unyo im bom jukun bat utau kepu de yo bangangan ai ulong kedo jonga ya kaba ngangan ai nagabenta ke jing im jong ke perthai tengi i hang ni bo try kisu habo kran sefang ke jing im bom jukun sefang ke jing pen im teng uong de ki kentien ubawan hanga ubanget hanga te uong ki yo ke jing im bom jukut te hoi nga kedan stuk ke dekhot besau punyo da pipen sana sonyo sisa ngong hapi jar ubanget hanga udon ke jing im bom jukun tangi nyepet biang ye kitu dekhot hakaba kedan gani ke kentin jing im bom jukun haga dekhot ke balai pesan kamdan reka tauhi ya kata wong ba nomor wong jar buan hanga unom tangan bajar banget hanga unom sliang lanu ru kani ka thau ya ka jing bom tangan syu bom sliang syu lenter abong lanu kamat bom jukun mo tong nyepit pan ketu dekhot ke ba life khandai kani te kalong kamon ukpa kamon jong ukpa ubala phaenga babaro e ka bola ahenga nganom ai bandu no ru naka ndrei banganyo penmi pat yaka hakasngi ka bakhadu ti habu ong penmi pat hakasngi ka bakhadu kamat ba kita ki bawan hu kiyo e ka jingim bom jukut wala da kamdan da ka kentien jingim namar muno banyo jingmi pat hakasngi bakhadu lada ndei bakiyo e ka jingim bom jukut dekhot ke basau pho te uong da ka tien jing imbom jukun namar kani ka long kamon ukpa jonga bo briu baro ubayo iyo khun bat ubanget hu unyo ka jing imbom jukun bat bangan penmi pat yu hakasngi ka bakhadu to hangni ka khamlong ka dalong explicit buong haga da ka kentin ka jing imbom jukun tiki egi conditions bu ai hangni ka dekhot ka ba sau pho uong ubriu baro ubayo i yo khun mo ubayo i yo khun nang ta ubanget hau artli am kita ki ai bu ai kita ki conditions ba uta ubriu unyo ka jingim bom jukut tenre ye ni keju kebu ong ka jingim bom jukut wang ha dekhot ka basau punyo hang tu wang be ubanget hanga udan ka jingim bom jukut mo to philipit ban ak tu dekhot ka basan phuwei ong ubanget lani bu i bat ubawan lani ubanget hu wong komno lada unu ru unyo bam no ni kupu unyo im bom jukut to hatu kini ki conditions kilong lalak jong ne kilong
kide bendai ki jo ladangi perkhat sifang ke jing bom jukun kahap bendai kawe mo dan re ki rukom ki bo tra Jesu batai kini conditions banyo ke jing bom jukun kat kom ki stages bo kran ya gani kalong baki briu kinyo ban sempang tersiter tening kong ong swa bo yi yanga nang tau ong bo wan hanga nang tau song ubanget hanga nang tau song bangangalong ukpu jong ke jing im utau babam yanga unyo im bom jukut pi ti nang ni ngiyo ya ke jing mut jong kani ka kentien bo ong utau babam yanga mo te kabala bun bha ka jing ya tai ka jing ya ka jing ya pen i ki nya ki jutang ber life hujat habaya kran sifang kini ki kentien bo tra Jesu ong nonuru babam na uni kupu unyo ka jing im bom jukut bo song dah dien pat badai mo uhi mo tau kupu ka jing im tigani ka jing tai kala ayat manong no history jong ka balang hi tersiter te kadan ka wei ka benta ka bangi kren ka bedai bat ka sakramen bat ka jing khoi try mo namar ka jing khoi try ki pastor ki ba penya ka jing khoi try ki se bun sin hi ki se kren sifang kani ka benta ki se mention ni kani kitu ki dekhot ki basadian ru de ka jing dawa yang ai fi kalong bangin dasu ha kamut ayu ban bam yu ni kupu bo try Jesu ong bo ni kupu de kamet ka jong tu dekhot basan hui badu tau kupu de yau bangan ai hayu yau bangangan ai ulong kedo jonga ya kebangan ai na kebenta ke jing im jong ka percaya to ti ni hakani ka jing thu na do ka khot ka ba ning kong ter kum tu kini ki jing ja baki briu ki yo mat ya ka ning ka jing khoi ha ka tu ka ri khlau bo try Jesu besar san hajar la ni khambun ru kala benong mo ti ki yo ai kata ka jing sngo kermen haki ba o mentate ladangi but yung ni un ai hangi ka jingbam ka bhala ka sngi namar ula ban chu penmi kum to tang ni santli ki kpu ban arli ki dok ha te ula man ai hangi man ka sngi ngim dan kam su ban tre mo long kum ong ka to ka nong Samaria habo tra Jesu ong kani ka ka bangan ai ka ba phanam sliang su mo ti karu kong ai nga daga ni khnang banganum hap suban wantong kami shwa ka jing don kam jong ka met hakmat jongki tenrei utrai Jesu ngi i pan ba ndah ba kilawan buat biang u ki wat u ka jing shaw la le salom la ban duai ula le ban penjingai ula phanoi ki daulawan hiar nang teiru ula le no sesiliang sebadon ki sendran kila le sesiliang jong ka duriau Galilea de nrei kilet men miet ki syong de gileng banwat yu ten ren ki mlop yu satai ki wan biang banwat nudon kilap yu ha kapernam ban nang tau tra Jesu saong iki dato ni pet tu khot ka ba arfo san te haba kila syam yu sesiliang keduriau kile kli yu Korabi menno mela poisani ujisu ulai thu haki bat ulong sisa ngong pi wat yenga omna ba filaya i ka kamba nreina ba filaya bam na kita kikpu bat phila kedang wat 3 minute banyo ya kata ka jingbam ka ban jotno ndre ya kata ka jingbam ka ban yesa se ka jingem bam jukut ya ka bau khunu briu un ai happy namar yauni utau kpa ublai hi ulapan scam dikata kedai ke bau try Jesu wang iki wang pi wat nan ba fi kwa ban pen kedang yeldi ndrei wang adan ka jingbam ka ba kham krau ka ba kham dan kam ye fi ka bau kpau ai te wang bat hak tu khot ka ba arfun yo wang ka jingbam ka ban ndrei ka jingbam ka ban
kabayai sa sigajing imbam jukut te kato kajing bam kabakiwat maki uang kabanjot no mo dari wan ban ai ya kajing bam kabayai sa sibam jukut to ki kelas sedang ban berkat la se kini mo te na poi gitu khot ki baserum pipet gitu khot ke ba sorry Agak dekat ke ba life usau namar kata kile ong hu ko try to ai hangi halagasngi yau ni kupu tementa kila khamsu tho mdei bagi perkhat biang ketu gajing bam bagi obam por bule kamba nrei ki perkhat ya kata kebun ai mu ke bakham kodor ke bu ong ke buan na beneng mdei syu kum tu ke mana ke bu ai muses ke ba ketu ke mana jing sisa la daki porba ki khonistel ki bam ya ketu ke mana hari klau ublei open bet kumno ba man bo penhap ya ketu ke mana hagunu kenu ke sngi te hakatu ke sngi hi ki dei ban lum nang tan de kila lum ki dei ban bam penlut hakatu ke sngi hi te lada kim bam kemat ketu ke mana kedu no kam mentosu kaput no lani ka su Paris no la menong mo ka do no tikata kadai ke bau trajisu ukwa ban ong hang ni ba ke ke baki ki bam na ka benta ka men ka kamne ka bor jong ka ki bam menta la syai hab bam biang kamdei ka banne sine ba kan pentmai biang ki ka bor met jong ki te ukran sifang kata ka jing bam ka ba ka banne ka banyai im tu ong di banga ai ngawan ban ai fi kata namar bo de ukpa u bapha ingan beneng ban ai ki kata ka jing bam ka baginum dan kamsu ban bam biang ti takadau ki don kata ka jing su kendu da fi pen to khot ka ba shwa bakin ong gini ki brio to khot blai fly bo ong namar ukpu ujong blai ulong utau bo an hian beneng bat u ba ai ka jing em ha ka perthei ti kadon ke jing kerman juki kila sungthu menta bom dei shu tangkani ka mana ka baman kesngi ti kisapan ni kata nu tinrei utrai jisu kumha kata ka por uyo ban yethu iki badai manga kata ka jing bam ka ba fifiwat ti usong tu to khat life center ter mo ka mangina puli menna mo ti kadon ka jing sno ni ban ka jing khmilenti jong ki jiuru na kajing bam ya kedok kejong khunlang berat hapor bagi pendap ya kaniam kajing lan hakapor bagi pendap ya kaniam kajing lan te ki kenya ya khunlang berat te hoit kadan ka karukom kejong bleu bu na do ndai na do kapor muses ba ya ketu kedok ka bala dap an ai kum kajing kenya te ki lingdo kin bam ya ka mo de ban kini ki paj baru ndak kila de bam ya ketu ki yo ya kata kajing kemen ba kila yo ya kajing pelat te hoi kala banong kajing pelat naka hakadur jong ka bakanjam sim kajing map ki pom lani kajing pen khoi ki pom lani kala banong ru baki ken mau ya kajing pelat ya ki negeri Egypt na kajing long mrau ti kani ka por jong ka kaniam ka jinglat ka de ka por ka baki khmin ti bha kum ka jat ben rio but la de pej kani ka jingja kani bu besai ye gitu kisan hajar kani ka basdang jong kini ki jing keren ha ka dukhat ka basau ka tho untu kan dukhat basau tu ti kaniam ka jinglat ka jing khoin niam jong ki jiu kala jan tikani kadi ka por bala jan kaniam ka jinglat tiki ki jiu kani ka por ki kan mau yau ni khunlang brat uban sakanya ha kata ka jinglat niam jong ki ka baki ong ha ka ktin pharing menta ki ong pascal lam mo te kuma kani ka por utrai jisu kwa ban pensu thu iki bama u de tau khunlang brat ubasisya kan uban ai ki ya kani ka jing pelat ya ka jing penim ka ba purasnan ka belong permanent ka bom dei syo man ka snam ban hab ban up yo ban kenya yo khunlang brat ubadei tang
wei niki jing thau mo te angi yang ne bu try Jesu open so tho yeki kata hak long no aki steps ki stages kanang bakin laban itu yu bu uta te dalam poi kan ni dekat ke ba san huai bang ya pet mentan ni yang tu usong sendon pan ya kata katu dekat ke ba san huai wong ngangalong tau kepu ke jing im tau kepu bupen im bolawan hiar na bening hang te kita ki dekat ke basua simpat ong ngangalong kepu bupen im wong ngangalong kepu ke jing im mo kadang idai bet bakatu kan karukom perhat jong kihi kaba yadai baka babami katu kado te banyo ya kanu kuno ke jing pelan dan rei hang ni pat ong syu bangalong kepu ke jing im uda ong de ngalong ukpu ubalawan hei uba penim mo ngalong kepu penim kemet ba bahala di utrai Jesu ong ngadan ya kata ke bor ban penim bangan bakan long beteng kata ke jing im ka ba ai fi kamdei kum utu kepu uba fi bam la syai fi la bam biang do we ndai kani ke jing im ka ba wong ai fi ke dei ke jing im ka ba bayai kersoi ka bam du no di pi hakakten pareng ni wong I am the living bread. Dia kasih wong ngalong kepu uba ai jingim. Dia ka keten pareng ketu ka bu wong haswa wong I am the bread of life. Kalong kelum. Dia mentah pada wong I am the living bread. Dia kamot ka pen i ba udan haladi kata ka bor ban penmi ya ketu ka jingim. Kamdai ka ba wan na way pat kasur jong kajing im kaba wan hu nang tau sai gibriu ndre kayai kersoi hina u tinggal i kataru aktu ki dekat ki bahaswa ngumat ki lenong bahaswa bu kran kaba stream ya kani to ti kahakan ukur kompat bukan nyedai bat kata kajing kami nanti jong ki jiu jong katu kapor kalomba ki kini i ba man kasnam kilet banyo ia kata ka jing pelat na kata ka jing ba hoi ban kan mau ni kong suai ka jing pelat ka jing blei ki na ka jing long rau ha ka jo ko poru na maru blei la bu kata ka niam kurukom ba habaki kenya yau khunang berat ha ka niam ka jing lan kalong na ka benta ki pop jong ka jat ban riu brokowe urang ba ling do ditang mo u bala ban ai ya kejingknya jong khonlang bron kataru tang sisin sisnam unrung sekata jaka kentang tam tang sisin hak sisnam bat mendan de kiwe pat ki bala ban nai kata te kata ndrei ba ni puli pat na kisi kong sikinong hebrew bo nong tho jong ka city nong hebrew bo batai sepang kene kejingknya jong ki blang ki masi pinapit akalenong ke bakhandai ke dekat ke bakat lai tengin sepuli ke ni namar kadan ke jingadai ke bajan bha bat ke ni ke sitis ke hebrew ke nong ke bakhandai ke dekat bakat lai namar lada ke snam ki blang bat ki masi ketong bat ke depai ke masi lut balasendret ya kita ki bala pentingit ke penkuat segajing penkuat ya kado dakat no tam kasnamu kris ubadau mensim bom jukut ula aingo yeladi bakhlam duna hau blai kan penkuat ya gajing tip lam jong phi na gajing le bayam ya ban syakri yo blai tekani kadika wei ni ki nuksa ke bang i sepang kejingla jong kejingkenya kabo ai tra Jesu haba yang nujur bat kejingkenya kepada ki belang bat ki masih kani hang ni unong tho wong ba kejingkenya bat ki belang bat ki masih wong hatu dekat ba ke penkuat segajing penkuat ya kado kat ba kejingkenya kabo ai tra Jesu ke penkuat
yangi na kajing tiblam pasniu kamut bangiyo ia kata amde ka ngamut kajing tiblam bat na kajing jingla bayam to kamut ba kamdan syu kajing mudui hapo ka donut jungi da kajing tiblam jungi sepang kipom jungi habangi langit hutra Jesu habangi pediang yu kata kajing ma pi kipop kijungi kalong pura kamdan syu kajing kedau biang ya kitu kipop kijungi ya kiba lamap kat ba haba kijiu kilat ban isim bentah kata kanyam kajing lan ban ai laki jong ru kijing kenya ki ra nalor tau weu khunlang berat ubau kenya u rangba lindo kiru kilit ra la ka jong nakilami naga temple hoi kadan kajing suhun nrei katu kajing itiplam kabaki don namenta kapop la jong kampat du kabaken kabamudui ki di nomor bah katu kajing kenya kepada kasnam jong ki blang bat ki masi kampat biang kat kum kajing dawa ka hok kajong blei to hoi da pipuli barok gini kitu khan adu ka bakat wei adu ka bakat sau ka khamsa shu mo tangan sipuli ni kitu khan du khat wei du khat sau nreu Christ hawo lo wan long rang ba ling do kita ki ba ki ban sawan da ka tabernacle ka bakham khrau bat kham janai ka bom sim la thau da ki kiti kata ka long ha ka jong kani ka prathai limni da ka snam ki blang bat ki khun masi nrei da ka snam jong uhi ulit rong tang si sen kata ka jaga kentang ka bawla yo hai habawla yo ya ka jing sispa bam jukun namar la da ka snam ki blang bat ki masi ketong bat ka depai ki masi lut bala senret ya kita ya ka bala pentingin ka pen khot ka jing pen khot ya ka do da kat no tam ka snam Chris ubo daw man sem ba khot ula aingo ila di bakhlam jing duna hau blai kan pen khot ya ka jing teplam jong phi na ki jing la bayam ya ka ban syakri ya blai ba im to kani ka silong ka wei na ki dekhot ka Bible ki passages ka Bible ka ba ni sem ya ka jing ya nujor pedeng ka jing kenya ka bo ai trajisu bat ka jing kenya ka badaki merat mo ti ka jing kenya ka ba ai ki merat kam dei ka bapura bat kam la hi ban publiun pedeng nam ta ka bom jukun to ti utrajisu hang ni hang ne bo kwa ban pen pau ya kata bakata ka ba ai mu ka dei ka ba im ka ba yai kersoi ka ba yai im wong ukpu ubapen im nang tau wong susu tu ka basyadien pat da sebekut jong kani wong bat utau kepu de yau bangangan ai ulong kedo jonga ya kebangangan ai na kabenta ka jing im jong ka perthai ti hangni ia kata ka jing tekteng baki bre ki perkhat ya kani literally lana ki sim kumbakadai ka do bet te nrei ladangi pet pat kita khot ki bahneng trai Jesu sim ka jing im bom jukut ba kadai bet da ka babam ya ka do jong u nrei ong te heneng ki banget hu ki bawan hu ki banget hu kamut ba kadai ka bathau ya ka bakanjam sim tenrei kairap ha ban sungthu babam ya ka do namala danga bam ya kanu ka jing bam ka jing bam kat ka badan haka ka nutrition jungka ka jing besar jungka dei ka nom na haktin kasi long ka kaya bersyam nang no ne ka asimilit lang po kamet junga bakan yo bor kamet ke junga kanu ka jing bam ngi bam ka dei kata rukom mo ti haka jo rukom ru trai Jesu wong ni da pi nget hanga pi wan singa bat pi nget hanga te kalong kuma fiyo ya ka jing bam jong ka mensim ka ba im ba ka ta ka jing im ka jong u ka kersoi ha ka jing im ka jong i ka besa ya ka mensim jong i ba ngin long ki ba im
Kadang hang ta long kairap bah kata ka comparison padeng ka babam ka do kumno bakai irap ka met jungi ka nutrition juga met jungi bat ka babam pat ka bakenjam sim da ka jinget how try Jesu da ka bapdiang yu bakumno baka besar ya ka mensim jungi tinamar bo dan ka jingim hu habang inget how Jesu kamat ka bamut ya kata ka babam ya ka do jungu kawan ra ya ka jing pentamai ya ka jingim jungi ka baklam dan kam syu banda bambiang kamat haba ubri ulanget how Jesu sisin dan kam banong bangan nget biang ndrei usiai beteng bet ban syania how Jesu ti haba ong kasien ka meningkong banget how Jesu kamat ba ubri upediang how Jesu da kata ka jinget ba ulah syak na ka benta ki pop ki jong u bat kata ka jingkenya ka bau try Jesu ulah ai na ka benta ki pop jong u ka biang ya ka banyo ya ka jing map ba di ka jing imbom jukut ti kani kadai ka jinget kestan ka batenrai lada mangamafi ngila nget si syah try Jesu kamat iu nginget bau Jesu ulah yap halor keding pana lada ngasim ya ladi marwai simet ngong tong ngong nga ulayam akiding pna nagamtaki pop jonga kam sulong kelum syu namta ka perthai bro ko wei hoi kadehi namta bro ki brio jong perthai but kamut iu kata bu ulayam namar ki pop jonga kamut ba ulasiu ya ka kuna namar ki pop jonga da ka jingsya jongu halor kading pna bakata ka jingkenya ka sacrifice bu ula ai dala ka jong ka jingim kadai ka dor ka babiang ban siu na mentaki pop ki jonga ngamdan kam syu ban ai ladi ngamdan kam syu ya ka weipat kalat jingirap ban yo ya ka jing ma bi ki pop kani ka bu ai mu ka long pura namar baka bible ka khtin ublai lada dai ka testament ka batmai khambuan hoi nrei ki references testament ka bariam ru ka kran sai kata bau banget hu uyo ya ka jing im bom jukut hakani dokot pasau punyo wong belengkot ba wong no ngan puli biang sisa siang ong api jaru banget hanga udan kajing im bom jukun ti habang langit dah Jesu kumta kamat ngayo ya kani kajing im bom jukun ban ngamdan kam benlet silet su Jesu ban ong ba ngan ngelit biang kumta ngala syania ayu dan rei kajing im ka boman kasngipan kamut nga syania ayu te ho teng ki ong ka kentin jinget ka jinget pat ka ba ka jinget na kamenta ka ni ka jingim ka bangan nang pendap mo ka badai ka jing syania te ka don ka kentin ka paring pi ka ba khlan ba ka ba ka kentin ka ba stream ka ba yadai ba bat ka meaning syania ka di kentin trust kamut ka ba su syania teli kamba ubri ulada sibu menta nasyong hakani ka ben mo kuma pipsong habang asenya ini ka ben kamut ba nasyong ni ngamut ngamdan jing atatin iruem bakani ka ben kanempra kalalong pura tikamut ba habang asenya utra Jesu kamut ngamdan jing atatin isu ba kandan ka jing ma ya ka jing imjonga tikata kadai ka ba sedang pat hadin bangiladap nget hu ngila syania swai unam taki pop jungi tenrei kamkut tahta kebeteng pat kajing syania yu namta kajing im ke baman kesni kejongi ti namar bau ong ba ubriu banget yo kajing im bom jikut namar bau ong ba ka kani ka mat kajung kani ka do jung kadai ka ba ajing im te ka bomut ba ngamdan kaman khuslai sepang kumno bangan pentamai ladi kajing pentamai ya kajing im kajonga kawan bet tang haba ngayai syania yu te lada kedukut kata kajing syania te don jing ma te teng ha kajing im jongi ki don ki por ba ki wei pat ki bor ki wei ki bakham iklan ki persyang ya ban kring ya kajing mut jing perhat jongi ka attention jongi ni sedang ban syania haki, tihang ta te kajing imjungi kan sedang benterkhong biang.
Te itai de bentai ba lase bakam jiwat ni bangin sutu bu trai suong babam ye kedok jung mo te ho kitu khot ki basadian ru ki nang ye de hibat kani te habangi nget u trai jisu kemo ong ni kemo bam ye kedok jung ki de kita kawai ke jingker khu ke bangio ke basdang ke de ke jing map ki pop ki jongi bagajing tiplam jongi kan mudui su ingi spangi pop jongi namar ngila sania hu namenta ke jing penim ke baar pan sepang ke garanti na ke benta ke bening ba ndala dap ki ngan poi se bening namar ke jing im bom jukut kam dei mo tang ke jing im magne perthai ti kani ke garanti ke don namar ongan penmi pat yau tahu banget hu hakasngi ke bakhadu to ho kidon ki condition si kata habangaya hakajing senia ke bangaya ringkat bat u to kemud dalapoi kata kasngi ke bakhadu ti lada sibu lada biam mo ti kasing khadu ukular ban penmi pat yenga ukular ban penmi pat yengi habangila seniayu ti hoj kadan pat ke khot ru ke baong ba kitu ki badang im kata kapor on rong no eki ki bompat ye kendu ke jingyap nomor bawan kata kapor ten serong no eki to kata ke weipan segawaipan ke ba kata ke bangin kam ya ka dono jungi ngi ki bring ye kendo ki jing susi ye kendo kadono jungi ngi i teng ye pher jing mot teng ka poi sa jing isi teng gadon ki jing susi teng ka jing wat poi hado ka jing thang mo dan ki por ngi do jing kerman te haba ngi langai hau jisu haba ngi phai su kita baro un penbet un pendap ia kata ke bathali hangi ladangi ia kendu ia ke jing kenja ha ke jing im lasi ha ke jing dawa jung ka lenti ya jungi bangi habban trei marwei laningi habban dan kono ka kam bangi habban na kalong marwei ngimyo abani kendu iki perlok iki bahyang masam kiwan kipor bakenja te ha ke jing kenja jung ke jing im udan mau ya kaban ai ya ka companionship lani ya ka jinglong perlok batngi banyak keren batngi te ha banget u jisu kabai dan kampat jong kani ka physical mo ka mat ka jongi ya ka tarung ila bansyanya namar ba ulaong ba unum than syu unum sliang syu kam thau tang ya ka mensim Nerikat baudang ibit yang ai fi bangin sa akan ni gasla khando unum ai bangin cha tangan hadu bandayap kat baudang ibit kan bau dan kamingi te kisam bat kiwi barok ki kedau seta bau ta uban ai kita ka barok ke bangin dan kam nam ta met nam ta mensim udah Jesus Christ te hakasam ko life song i bau sim debit Abo thoi tu sam wong ki sing samla gin than mo nrei wong utrai un ai u daki babha un pendap u daki babha tong in spek biang tu sam ka ba life sao te ketuk khot ke ba khandai bet chfo ong atu septing yo try fikir ko jong u namar amdan ka jingker do ya ki ba septing yo ki sing samla ki kedo bat ki sat han ndrei kita ki ba wat yo try kinam kedo ya ka e ka ba bha
Tekani kantin utrai kamut ublay utrai kipat lani haktin Hebrew da spell ya kata kerteng they YHWH kabah ke English ki penuan se ke kantin Jehovah denri ubolong pedeng bahang ni udai hi utrai Jesu nomor ublay ul IT hu ya kani ka kambaro tu udai utrai Jesu hang ni bakren ru ya utrai utai buat utrai kin kedu ya ke ke babha ti namar ublay ukpa ula syani ahu trai Jesu nak benta kejing pendap jungi nak benta kejing aingi kejing start kejing dankam jungi baro ti kamut habanga nga langit hu trai Jesu nga wat yu kani ka garanti kadan ni banganum kedu ya ganu ka bah kentup ya ka bam ka bangan dankam man lagasni ti kini kilong ki katukan ni ki bangi yopor menta ban mention te tengin sepeteng no ketayo ke banwan pat na do khot kesan puar teter te hoi kinang dan hi kijing ong trai suru ye kini ka bai stream hai kini san phuai ha kitu khot besidin te tu blem kerkhu kijing pulin aktin ke jung te lada fiedan kono ban keli kapor ka khamlong limited nomor ba kadai ka bangi ni hape ka kapor ka bangi upload ka YouTube da te pakan jrong thanru dan rei la dan kono gejing kali ba fie ko ban kali lang phila ban wanra kono kapor ni la ban ya kren pat hadian kin mo kan ni ka tayo ko ban wan te nam ta ka burom ke jong play amen tanginya duai kukpa jengi buhabneng ngidap da kejing engu yeme nagamenta ketien ke jong me ke bangi layo hakani kapor ke long sisa ke bamayan namarngi habangi persyang ban suthu yeke bu trai Jesu kran khamtam me kani ke benta ke bu ong ngalong kupu jong ke jingim bad bu ong ru ba ulong kepu ba ai jing im bangin la ban suthu trai kani ke benta ba u ai ngi kani ke jing im da ka banginget hu ba kani ke babam ya uni kepu ka tho ye ke jinget ke jing syania jungi hu na ka benta ke jing pen im ba na ka benta ke jing im jungi hi lenter tat adu ka ka sngi ke jing wan pat jung bola kularu ban penmi pat ye ki banget hu baro namar kata genrat irap ingi bagi nang suthu sisu ikini ki kentien ki jongme badru tribe bagi nang yo sisu ya ke jinget ke jing syania ame ke bateli genrat bahkan no kono ke jing ya denti ke bangiya ya ke jing im ki jing kendo ki jing sem baro try bamami menlong ubahjan jongi berbor bagi nyo ke donut ban syania eme nagamenta ke eru ke bangi dankam hakani ke jing im ke eru ke bangi de ban le hakani ke jing im but ki we ki jing dankam baro try khnang bangi nyo ye ke ban long ki breu ki basakhi ye me try da ke jing im ke jongi try to kurkhuru ki we pat ki paramsim ki ba dangya yai wat ye ka jing pen im ki dang ye wat ye ka jing im ko besisha tu pen i haki kan rat ya gani ke bami mela ple ka lat kat kani ke baling bau khun jong mi hu Jesus Christ bagi ta ki bawan hu bat ki banget hu ki nyo ye ke jing im bom jukut lani ki dan ke jing im bom jukut try to snow gini ki jing kerpa jungi hoi tu yalam mingi ru kan rat ba gani ka basa jong ni ke tayo ki jing seng ki bagi nyo ha gani ka basa jong ni ke tayo bro ko we bagi long try ke jing pen thamai ngi ya bangin yo ro kom ka district ye kani ga jeseng district jong ka pentharum khra district si union try to kurkhu ye ki shakli ki jong me baro ki bani shimbanta but ki ban sami ka khtien ka bkhu jong me try hagani ka jeseng district jong ki samla try to sngo ko pa ni pa ni kini haka keteng try but unong penembe jongi Jesus Christ amen.
penuai no ni kepuat dengan kerpat ia ini paling jenis. Ini pun semua buat jengkel ku penuai ni. Ni yang tu ni wai mah. Apa wai no ab kecing iba ublay ku pa kecing Jesus Christ kecing selok dengan tiang mesim ku. Ab ni lagi kecing ku ublay kin chong lam kap ni. Pakaleng selak pertain aduk mentah aduk bom cukup amen.